Hagamit jong ka arpu praterik unai wing arjar arpu lain la antat hakapor kumba shipho beje AA kawai katrok ka badanyo registration number WB kendai iwe prasan ar kendai kabalayat stat bha kabalalit bantur batrat yalai teli kidukan ki badan hasyang bangla bat kabalalit bantung baji sendan syariat hakatiga jaka. Haba persyang manuat jingtip na kibreu ki bayo iya ketika jingjia layatu baki don arngut kibreu ki basyong hapo ketika trok. Hadin ke jing pentip na kibreu jong ketika shnong ki pulit jong ka nongpo police station haringkat kibreu ka National Highway Authority of India kilapoi ha ketika jaka bat lapen kit no marmar ya unongnya ketika trok sya civil hospital nongpo namar ka jing mensau jur kat ba ya unongnya jong ketika trok la syam ba ulak lat sendan hasyen. Haga step jong ka arpu kendai terik unai wing arjar arpu lai nakaliang kibor pulit kidang persyang bantan ya ketika truk kumjuru bansai ya ketika met jong unong but jong ketika truk. Ketika truk kadai ka bakit ya uklingker bat kebahyar syaki benta jong ka Guwahati na Shillong. La ban kedau ba kane ka benta jong ka surok kalong ka bakhong wan bha bat ka jingstet jong ki kali khamtam ki kali he ka bu jingma ya ki weipat ki kali ni ki dukan bat ki briuru ki bayeng ha kane ka surok. Bat kini ki jingjia ha ka ba ki trok ki thung baji syariat ka dei ka belaju jia man la ka por ha kini ki benta jong ka surok hasyang bangla. जाम हो गया हम जाके हैंडल में लगे है पाइपलाइन वाला हां हां लगा के बैठी ना ये तो ब्लॉक में लगा के बैठी था orang tua Cara pongyo. Ini tetap prima.